Paralok, khublei shibun ïa phi ki subscriber kiba kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te sngewbha kiba dang thymmai na ka channel kin ïa subscribe bad nga pynmih shibun ki video na bynta jong phi. Te kumba i don iwei i bah iba kylli balei ka game jong nga lada play sa bak biang kam continue shuh re. To hooid, ka shait long hi kumta te ka dei ba ki on kulmar ïa ka setting mo ba kim tip. Te ta paralok jol ngin ïa leit sha kata ka step te ngin ïa peit to ka long ne em, lada kam long te sa ïa comment shapoh bad ngeit ba kan long hi namar nga ruh nga la shem ba lada nga play ka game nga sa bak nga start biang kam wan shuh kam continue shuh hajuh. Te phi leit nangne napoh setting mobile mo paralok. Phi leit nangne napoh setting mobile ne. Setting mobile. Te ka don hapoh developer option mo paralok kato. Namar ka phone jong nga bad phone jong phi ka ïapher. Te phin ai ka phone jong nga ka dei hangne system. Te ka phone jong kiwei kiwei pat ka don hapoh additional setting sa mih ha developer option. Te nga ngan ai system. Te kan mih kane ka developer option mo paralok peit to. Te phin scroll sharum. Scroll beit sharum mo paralok. Ka don kawei ka option ba phi hap off, hap turn off. Te ngan pyni beit ïa phi step by step khnang ba phin. Kane ka dei ka trick ba shisha paralok peit kane ka don keep active mo paralok kane. Kane ka don keep active ka dei kane kein peit. Peit shu buh peit nga on mo kato peit nga on ïa kane mo peit ngan play ka game mo. Te peit ngan back to, peit ngan back to. Te ngan play biang na juh mo. Peit i kam sdang shuh na juh peit. Peit kam sdang shuh kam continue shuh re na juh kumba i ong itu i paralok. Te kumno ba phin ban kan sdang biang na juh peit. Phin turn off noh ïa uto uba nga pyni kein ba don hapoh developer option mo paralok. Te ngan back mo. Ngan back peit ngan clear lut ïa ki. Te phin leit biang hapoh developer hapoh setting. Kumba nga la ong ki phone ki don hapoh additional setting mo kiwei kiwei ki phone. Te ki phone jong nga ki don hapoh system. Sa ai developer option, ka don hapoh developer option kane mo. Te phin scroll sharum. Phin scroll sharum. Te phin ai hangne poh ayu kein hangne kane. Kane ka don keep active kane kein paralok peit ngan turn off ïa kane mo. Te kumto paralok ka la long. Ym dei ba nga thok ka long shisha kane ka trick 100%. Te peit ngan play ïa ka game mynta mo. Peit ngan leit hapoh training lada phim ngeit. Ngan leit hapoh training mo. Free Fire in. Peit bha mo paralok. Peit ngan back mo, peit ngan back ne. Da nang phone ruh kan wan beit hajuh hi peit. Peit ngan play biang ïa kane kein peit. Peit phi ïa em ka la wan biang hajuh.